Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Pra kini skiu dan juga dan orang makini MDC minta lagi ba expired date mereka kut por tiga reaction ni ngam don ni ai ban kan tho yaki nong elam bom don jikli dan yaki MLA bom don jikli pi kajing penjalan por yaka samoi terekam jongka KHDC bat KHDC kadon la kanong rim kata kanong rim naduk meningkong kalong banwan ra kajing bit jingbiang hakabede kajing bunpat len iki area ki jaka habide kini ki constituency ki bala don pa arpu khandai teli namar bakadon ke jing uot jing nam namar bakadon ke jing ya pensngau naki babun ki jaka naki shnong te kadai ka kamram jungi ki badan haka babat ya ulakam sensyar ban sengap kita hadin bangila sengap la constitute ya ka delimitation committee but ka delimitation committee kala ya keleng sodong jungi ni jaka balaka kala ay ka report but kum ki MDC baro kum ki executive committee ngila terwai ka ni ka report hakmat ka yeng Henry namar bampat don ka jingbit jingbiang le sidang don jingduna la pha no shaka select committee hadin kata ka select committee tang hadin bala dep ban IT na ka yeng hi jong ka council hapo shi benai kala pendap ya ka exercise ke jong ka ban penbet renti hoi ke jing penbet nginem la ban ong ban biang shi spa mjula hi Henry let's say ka babon kala biang te namar takadaw la place lawan ra po ka house dangshen haka special session but nakayeng hingi la menjuri kani te kata di kaway kanong rim kabala penjalan ni kanika election kanika samoy trekam jong ka KHDC JHDC nriu benai but menta ubenai September unai lar kan kut santarik ka samoy trekam jungi kabumut lashis ngi te nakaliang jungi la dep lut hikam but ngiru ngi lapan kre ek election ten ringi suthu election kamdei haka benta jungi bangin ngin penlong dalade ya lade henry ngi suthu election ka habe haka DCA department haka state government ban penlong ek election jungi district council apo Meghalaya te ka rule ka sya ba an extend lenin penjalan biang ka samoy trekam lada don kadaw tekat kum ga jingi hi jonga shimet dan kum CM jong KHDC kadaw bahap ban penjalan yang samai terekam kalong ban penkre ya ka election process mentah hap penbiang hap notify ya ki electoral roll hap le ka summary hap le ka revision hap le nadong syadong habide ki electoral roll namar ka district council election ka hipher na ka MLA election nimla ban shim ya ka electoral roll jong ka MLA le ka MP haman ki constituency te namar takadaw kadon ka election process kaban shimpor but omtang kata lese ban hap penbit penbiang sikibabun ki ba lese baka state government ka suthu bakani ka jing penjalan samenta kadai nam taban penkre election te ngi la long ki blak re ngi lai lum meeting baro ki MDC la pentip e kata but shen lese ngin up ya ka rai jong sarkar anu kan penmenang election te habai dei pat baka jing kenno jong president jong ka VPP ba ngi ki MDC ngi dei ki ta ki expiry MDC ne don ru bala penenkam na ki la longkum kita ki dawai expiry ma ngang ong dangla mengi ki MDC expiry ki badang terekam ki badang tsnaan ki badang thauan bat ki badang persyang bentrei hadis council nam tajing mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC bom suthu ekabor ki kitiar lajong shitang samai ru resign nakakam te kajingkeli pai ba de kata dangla expiry MDC ne dangla MDC uba resign ya kakam nama kajing resign jong kitu ki MDC tu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong kajing du nong ka bakraw ya ka council tang na menta ka tu election by election happen penlut kumbalai kulur dunale netam kapisa jong ka council but kani ka jing penlut kabam dei jing syaban penlut nam ta election henry namar ba kim dan jingkit khlie namar kim dan jing suthu ya ka an kila shu resign matla klem datim
krim dadan ke jing sutu ke bajanai bat kelap penong ke jing nong ke bakrau te ke jing dan jongi menta ban penjalan samoi tre kamru nganga snoba de halor kanong rim den ngim so ye hi kata henry ke ka kamram bala ben shat hangi ban tre ngin tre la ka kam tengah ngashkwa ban ong kumne ben kentho kala ya ka jingkran jong u president jong ka VPP ba nai long kum tu clown hasarkas uba shupen thap kti ya kibreo shupen kemen ya kibreo shupen ki shnong shupen kulmar shnong habakut dan so uba bah de kipai ba ken sakali menta uso ayu ba kini ki MLA jong VPP kilawan ra constituency bat kila no senyang ya kajai ben hujungi uso ahi jong ki detang gajing pen kulmar shnong bat kajing pen pher jai ben rio kajing wan ra kajing isi para brio menta hadu ba mlong shu ben kran ki brio la shu isi ikinong ilam niam la isi yaki nong ilam shnong la isi ekonomi khman kabampat juja ha ka history jong kajai ben rio khasi ki jungi but katu gajing hikai haki balang kristan ban ye e para brio ban ye shijat shikhong shishnong shithau kala du no masnuan ke VPP menta kala du no kibrio sedang ban ye kentho kumni kumtai kabampat juja hari khasi te bishar la di mapi ki pai ba ke e kabaki kila le nam ta jungi te nga ngasno ba nginem sngap te ki longkum ki clown hapo circus ban sung bahai ki brio ban ye pen kulmar ki shnong habakut mundani ai te ngi tengim dei kum kita ngi dei ki nom khmat badan chik kli ngin trai la kakam